parlok ha ka man kong ngi pen pau ke songo yo play trakaran ha ka ba sai sian pat ula punishment ya phi pat kum juru yang ngi pai we ka ni ke jingjia ka de shik thain jaintia shik thain khanduli shite tengi kerpat ye ki hanman ki para jaintia ki chungi ki basa sha ka te ka tong ka thain sngo bha lech pan ai man siam lem ya ka ni ka yeng ka sem but on da plata pan page la ne on da plata pan saki ye ka ni ka video pin salap ke ka baja bat ke ka bolong ngim la sha khlam dat lung ka man siam ha bin yo sngo ye ki kan tien ki ba mi na ka ni ka yeng ka sem bat kham tam le